Good morning. Wow, nga don sha wah Sohra. Ka jingitynnad kane ka wah. Woo, peit ka jingkieng. Woo. Itynnad shisha jingkieng. Woo. Khwai dohkha. Te nga khwai da u ata, bad u byndia tang ba pat dait haduh mynta. Tip shibit, ngat ym ngat ne, brut ne, tom lei lei. Haba nga la ïoh ban enjoy pat sha kane ka jaka. Peit kata ka jingkieng. Kaba don da ki local engineer kiba la shna da ki nongnoh shoot. Ngam lah ban mutdur kumno ki shna. Tang ba phin da peit te ka la i khan shisha. Te dei ba kine ki nongnoh shoot ki dei kiba nang, kiba start. Ha ka juk mynta nga ngeit ba ki lah ban tei ka jingkieng kaba kham palat ïa ka jingkieng China ruh. Tang ba ki la ïoh ban leit lyngkha, ki la ïoh ban leit bri nangne sha shiliang ha por ba heh um. Nga te ngam ïehnoh ban ïaid, hynrei to ngan sa leit ïaid shibit mo, ngan sa pyni ïa phi kumno nga ïaid. Mynta te pat sngewnud. Tang ba ani ka jingheh te peit kato ka wah ruh. Dohkha ka bun bha ïa ka tang ba pat dait te haduh mynta ruh. Ba phi peit nangne ka jingjrong jong kane ka jingkieng ka la don napoh hangtei ka jrong ka la don ba kumba nga tharai 10 phut eh la don. Oh, 10 meter, ym dei 10 phut mo. 10 meter lane 15 meter. Ka jingjngai pat de nga tharai ïa 40 meter eh. Na tang 1 phut. To mynta ngin ïa ïaid noh mo. Ani sngewsih shisha tang ba. Oh, pyrtuit phi. Met ka kyiuh that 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 nga tang ba. Ïa kumno mo. Ïa kai noh teng teng. Kiteh. Kiteh da u sainar. Ani. Ma phi. Oh. Peit. Peit une u tyllai ruh kiteh. Sainar ruh kiteh, sainar ruh nga peit kumba. Peit la jan sarang. Wo. Nun nun. Ani mut hi. Ani. Kit sa ka jingkit nangne. Poi hi mar shiteng. Peit shatai kumto. Te ka wah bakhuid tip top te ka wah. Ani te. Oh. Nangne ki leit bri te ki leit. Ki thung synsar, ki thung sohphan to. Ki leit khlieh sken. Kane pat ka wah, wah tu sha wah rew. Peit. Ngan ïaid sha shiliang ngam nud shuh te mynta ngan leit phai noh. Kine ki jingkieng siej kaba sngewsih ka long ba tang shi snem ar snem kin da neh eh. Ki la kut noh kine ki dieng. Te ki paidbah ki hap ban repair. Hap lut sngi. Hap lut ïa. Te nongkhwai wei khwai i. Te khwai dohkha. Mynta ngan leit noh, ani sngewnud ban ïeng sah hangne. Khublei.